KCTV Lone Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi ki thai le kai jong Maulai Sports Club kilayo ra e kanam la do adien baklala ban peliem no ya ka kun honi le kai jong Light Core Sports Club ha ka jing kon final ha ka limpung le kai jong Women Football League Tournament arajar arhuar balapanya da ka Shillong Sports Association hamadan pulo ha ka sngi thodeng ka arpinyo tre jumang arajar arhuar da kini ka jing job ka Maulai Sports Club kilayo Korea ka trophy ringkat ka song pisa ka balai pho hajar tengka kat ba ka Light Core ka Belawan Baar kilayo pediangi ka trophy ringkat pat ka song pisa ka bakhat pra hajar tengka ya ki khusnam na sam ruba Freddy Harpran ubade secretary joka Women Football uba Robert Dekhar uba GS Kurba bat uba SS Rapthap ubade secretary joka SSA ringkat ka jingadon lang jong ki dekhot ka SSA bat kiwe
Jack,